Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Executive Committee jangka Khasi Hills Autonomous District Council hakashi tarik ujemmang arjar khat khandai kalalum ya ke jingelang halor kimat ban perkhat ban penkiu ya ke roy kapar bat kawai kapang kalong ban Pynthymmai ya ke Rukom ya ki trading license. Habaya keren bat kinong pathai kubor uba polong do uba dekmi ya katanat ka khai pateng jong ka Khadc ulai tho bayakane ka Rukom license ompat Pynthymmai mentala bon snem bar hadien bala bisyar pnia lalap pakidon shibon na kinong khai ki bakhlam wan ban Pynthymmai ki license ki jongki mentang sengi la kontra ka proposal in enhance no economic fees but hakka cukup ban don't up pada ka administration but ka service governing department tika way na kiba ngila ya penbet mena kadai ban digitize no ya ka license system akaba ki traders kin man chakane ka office kin submit application joki but warok ki details joki kin enter ka computer nangta ngin ka office can process the application, but sien ba bila rai pada ba ingin grant ya ka license ingin airu ya ki stickers ki ba kini ki traders.com ki ban display ki dukan ijongki te nalor kata bila identify rusa live way teli ki trade ki Pynthymmai ki bamdan aka originally aka act ketika menyoka second schedule joki rules 1959 nomor pakat ke tentang ya kepor berkidang mi ki business ki trade ki services ki Pynthymmai kemana identify like way tadi but kita rukinwan apa pendika licensing system kejungi di dak bangilia ya kan ya kejing bentoi ya ki traders kalong ba ki akan simplify ya kan Rukom bikin apply buat hajuk ke puar lah long convenient tu kom kenuksa ke online payment of fees buat nanta bangin pasti kena rupa ke clearance yang kini ke application kan step di wepat ke liang buat penting kena ba ke ni kan nak kan lah buat rekam bahaya kini ki angi jongka kembali don't come ban penklaim ya ka enforcement ban le ikanda ni don't come ya ka revision de comment ba ka isi nda sing rin ka jeng kan ba seni ba kala menjur ki proposal but kini kin long effective nadu ka financial year ka ba menta ka ba nadu ka shitariku April aka jakat kandai in ombe kalong significant increase kaba nomor mga batay mentan ke last increase ke last revision kalong cut house na mentra de ke range kalong punta depending on ki trade prepare de ki trade ki ba dan pada ki ba ide bat kini ki MNC nanta ki kini ki exporters kini ki company ki ba operate na sya bar jong state kini bereka rate napta jong ki ka khamhe shu banyak gitu ki individual traders ki ba laju apply but ki ba nang apply license na ni council for company got no fee for ye ki companies got no fee bo thara 150 increase 150% increase 150 to 200 kini ki trade ba kami semai kita di tempat itu pun kan sama ini di chemical based industrial manufacturing unit captive power plant industrial unit farm to fork manufacturing unit minerals in export and import by multinational companies and national companies dikini beros kata lah suplak lang meki trade kebat nomor bar la club punda kemat council kedua nang
ki MNC ki siu ka juk ngariat ke ba bru ba don ko bukan chao siu make sure ba in your 100% collection joki fees ngimla bantu eka target unless ni strengthen eka enforcement de menta kumnung in strengthen ya pada eka enforcement la dangim yo eka revenue de sisin bangila la ngishimba potentially ngila ban collect pamtuna eka akro pada ni annually pada ngila ban tanya ke enforcement kaba menta kalau bakidan bun kini ki traders kibat tray shabar jong kaneka licensing system juga council nomor ba kamdar ke enforcement dilara ngi nakata kade in the interest jong kini ki trader hi ba kini ki bam siu kingat lang ha ka bakit siu nomor ba kabamut ba ubasiu ulanang siu ubam siu siu nomor balai ke enforcement katlot unless ni pentranya ke enforcement ngila ban bu kono target ru nginum laban achieve ya dapat target keren du kajing ide bat kajing jong ki ba ke bagi kendo nak benta jong kaniki building applications klabon ba ki jing o jing nam ki proposition ba ki bank ki sanction ni ki loan nomor ba ki don ki wat ya ka NOC naga ida nak muda lani naga district council te ka bajaman ta kalong ba muda ka good bit ya ka to ka notification ka ba bi action ka ba shitrik February araja ka tandai ban ong ba ki area ka hab ko ka ADC ka authority ban ai ki building permission ka ke ADC indang la study ya ka ne ka notification ngilak bakidan bun bahaki complication sangto ki jeruat bat kawai na kita ki complications kalau bakat kum ke rule bylaws al hajar khatway ka mention bit tang ya municipal areas and scheme areas kamdan wat ka mention tang ban mention ru yaki autonomous lane schedule areas te ngingin namla na kata bangin ya chahmat ban frame ki bylaws aka nongrim jong kanika notification jong la shitari ko February dimentaksi ke isi kala rai ba ki department concerned ke pemut department of town committees nanta ke department of law land ilaka ki ia men charge jong ki department ngin kendo lang ngani ketiu banwan pat nang tu pada ngin frame ya ka yakin ki ding snow ki jongi in formulate ya stand ke jonga council bangin take up yakini pada bag state government bangin pan ba kani ke notification jong shitari February kanum long ka basis aka bangin yakran na ka penta kanika bifurcation ya ka jing ai ki building permission apply ke muda bag ke district council endai kadi bendon dakoi pada ka reference point kata kamu ingin take up pada state government hadian mengidap ke internal meeting apa jong ketayo gubernur